U Jisu u wan sha kane ka pyrthei 2000 snem mynshuwa. Haba U Jisu u la sdang ïa ka ministry jong u hadien jong ka jingpynbaptis jong u, u la ïashem bun jait ki briew ha kane ka pyrthei. Ha ka kyrdan kaba ki trei, ha ka kyrdan jong ka jinglong briew. Don kiba long ki nongïalam ha ka saiñ hima pyrthei. Don kiba long ki nongïalam hapoh ka balang, ha ka niam. Bad don ruh kiba long ki nongkhrong bad ki briew kiba duk, kiba long ki nongtong dohkha. Don ruh kiba long ki nongap langbrot. Bad U Jisu u la ïashem ïa kiba bun jait ki briew ha kane ka pyrthei ha kaba u la don mynshuwa. U Jisu u ïathuh ïa kane ka pharshi kaba ngin ïa pule na ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 15. Ngin ïa sdang naduh ka dkhot kaba nyngkong. Te ki nongkhrong bad kiba pop baroh ki la wan hajan jong u ban ïohsngew ïa u. Hynrei ki Pharisi bad kine ki nongthoh ki la ïakhñium eh, ki da ong, pleng une u briew u pdiang sngewbha ïa kiba pop bad u bam lem bad ki. Kane ka dei ka jingujor lane ka complain, ka jingkhñium kaba la wan na ki nongïalam, na ki Pharisi, na ki nongthoh bad ki Sadusi. Haba U Jisu u wan ban ïakhleh lang bad ki briew kiba long ki riew paidbah, bad kine ki Jiw, kine ki nongïalam jong ka niam Jiw, ki la ïa pynbynta ïa kine ki ar kyrdan ki briew ha kane ka por, kiba long ki nongpop bad ki nongkhrong. Kane ka dei ka jingkhñium ka jong kine ki briew kiba long ki nongïalam. Katkum ka jingkheiñ jong ka niam Jiw, kine ki nongïalam jong ka niam, ki kheiñ ba kine ki briew ki la long kiba la rai pynrem katkum ka jingpeit ka jong ki. Ki long ki briew ki bym don jingkyrmen shuh. Ki long ki briew ki bym i dei shuh ba kin ïoh ïa kata ka jingim. Katkum ka jingsngew ka jong kine ki Jiw, kine ki briew kim don shuh ïa kata ka lad ïa kaba kin nang ïoh ïa ka jingpynim. Ba ki la ujor ha khmat jong U Jisu ïa kane ka jingleh ka jong U Jisu, ba u la shong, u la ïa don lang bad ki. U Jisu u wan sha ka pyrthei, u wan ha ki kjat ki jong ki briew, u wan ha ka juti ka jong ki briew, ha ka level ka jong ki briew. U sngewthuh ïa ka jingtlot, ïa ka jingïashem ka jong ki briew. Kine ki Pharisi ki isih ïa ki nongpop bad ïa ki nongkhrong, katba ki ïeit pat ïa ka pop. Ki isih ïa kine ki nongpop bad ki ïeit ïa ka pop. Hynrei U Jisu pat u ïeit ïa ki nongpop, u ïeit ïa phi ïa nga u nongpop, bad u isih ïa ka pop kaba ngi leh. Ngin ïa peit mynta, kaei kine ki nongkhrong bad kine ki nongpop. Kine ki nongpop ki dei ki briew kiba im ka jingim kaba awria, ki briew kiba im ha ka jingim kaba ki ïa klim ha ka shongkha shongman. Ki dei ki briew ki bym ïaid beit katkum ka jingbuh ryntih jong ka niam Jiw ha kato ka por. Ki dei ki briew ki bym poi katkum kata ka kyrdan lane kata ka jingpeit jong kine ki nongïalam. Bad la kheiñ ïa ki kum kita ki nongpop. Bad ki long ruh kita ki Jentil kiba don shabar na ka jingngeit. Namar U Jisu u ïakynduh ym tang ïa ki Jiw, ym tang ïa ki Grik, ym tang ïa ki nong Rom, hynrei ïa baroh, bad Grik, bad Jentil, bad Jiw, bad nong Samaria. U Jisu u ïakynduh lut ïa ki jaitbynriew ha kato ka por. Nangta, kiei kine ki nongkhrong? Kine ki nongkhrong ngi tip ba ki dei ki nonglum khajna. Ki dei kiba trei na ka bynta ka sorkar Rom. Ki lum ïa ki khajna bad ki khrong na ki briew. Bad kine ki nongïalam jong ka niam Jiw ki la isih ïa kine ki briew kiba long ki Jiw bad kiba trei na ka bynta ka sorkar Rom. Ki lah ruh ban long ki nong Rom kiba lum khajna na ki Jiw. Bad ki isih ïa kine. Hynrei kine ki briew ki la wan ha kjat jong U Jisu, ki la bud ïa U Jisu man ka por ban sngap ïa ka jinghikai ka jong une u nongpynim, ban sngap ïa ka jinghikai jong u Messaïah. Kine ki briew ki sngew donkam ïa une u Messaïah uba la wan ban hikai ïa ki, ban pyni ïa ki ïa kata ka lynti sha bneng. Kine ki Pharisi bad ki Sadusi ki sngew ba ka hok jong ki ka la biang ba yn pynim ïa ki, katba kine pat ki nongpop bad ki nongkhrong ki sngew ba ka hok jong ki kam lah ban pynim ïa ki. Ki donkam ïa uwei pat u nongïalam ba kin ïoh ïa kata ka jingpynim. Ngin ïa phai mynta ha ka dkhot kaba lai, U Jisu u ring dur ïa kane ka pharshi ha kane ka por. U Jisu u ong kumne, te u la kren ïa kane ka pharshi ha ki, u da ong, uno u briew na phi uba don 100 ki langbrot, ba la jah noh kawei na ki, u bym ïeh noh ïa ki 99 ha lum bad leit wad ïa kata kaba la jah noh bad haban la shem ïa ka? U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ha kine ki nongïalam jong ka niam Jiw. Ki lah ban don ïa ki langbrot, bad ki lah ban don ruh ki nongap langbrot ha kata ka por, kiba don lang bad U Jisu, kiba sngap ïa ka jinghikai ka jong u. Bad U Jisu u kren ïa kine ki kyntien, u ong, uno u briew na pdeng jong phi uba don 100 ki langbrot, bad kawei na ki ka la jah noh. Bad katno ka long kata ka jingsngewduh kaba khraw haba jah noh kawei ka langbrot. U Jisu u ring dur ïa kane ka pharshi ha ki. Ha ka dkhot kaba 5 u Jisu u ong kumne: Te haba u la shem ïa ka, u la buh ïa ka ha ka tyrpeng jong u da kaba sngewkmen. U Jisu u kren hangne shaphang ka langbrot ba la jah bad shaphang u nongap langbrot. Uei une u nongap langbrot? Lane kaei kane ka langbrot? Ka langbrot ka lah ban long ki dkhot balang, ki lah ban long kita ki briew kiba la jngai, kiba la jah noh na ka sem ka jong U Blei. Ki lah ban long ki dkhot jong ka balang lane ki dkhot ha ka niam Jiw ha kato ka por, hynrei kiba la shah kyntait noh na ka jingngeit, kiba la shah kyntait noh na kiba bun ki balang. Bad haba u Jisu u peit kum u nongap langbrot ïa phi ïa nga kiba long ki langbrot, ba ngi la sakma na u, ba kine ki briew ki la sakma na u Jisu, ki la sakma na ka sem, u Jisu da ka jingkmen u wan sha ka pyrthei ban wad ïa phi ïa nga. Bad ka Baibl ka ong ba u la rah ïa kane ka langbrot ha ka tyrpeng ynda u la shem ïa ka. Kane ka langbrot ka la leit jngai, ym don shuh hapoh ka sem. Ba ki la jah noh jngai napoh ka kynhun bad ki langbrot ki jong U Blei. Lah ban long ma phi ruh phi la jngai, lehse la katto katne snem na U Blei. Phi la jngai noh na ka balang, phi la shah pynbaptis da kiba bun snem, phi la long ki dkhot jong ka balang. Hynrei ka don ka por kaba phi la jah, phi la jngai noh. Hynrei mynta u nongap langbrot u kren sha phi, u kren sha nga ha kane ka janmiet, ba u kwah ban khot ïa phi ba phin wan noh sha kata ka sem kaba u dei ma u uta u nongap langbrot uba shisha. U Jisu u ïeit ïa kita ki langbrot kiba la jah. Namar ka mission ka jong u Jisu hi ban wan sha ka pyrthei ka long ban pynim bad ban wad noh, ban wad ïa kita kiba la jah noh na ka sem ka jong u. Kata ka dei ka mission ka jong u Jisu. Bad ngi ïohi hangne ba une u nongap langbrot u la shem ïa kane ka langbrot, u la leit wad ïa ka sha khlaw, namar kam don shuh hapoh ka sem. Kaei kane ka khlaw lane kane ka ri khlaw, ka jaka kaba kynjah? Ka lah ban long ka pyrthei kaba ngi im, kaba ngi shong ngi sah. Ki khun samla kiba long ki dkhot jong ka balang, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa. Lehse phi la jngai noh na u Khrist, phi la jngai noh na ka balang, bad kane ka pyrthei ka la khring ïa phi. Hynrei u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei 2000 snem mynshuwa. Ki nongap langbrot ki hap ban shim ïa kata ka risk, ïa kata ka, lada jia kumno kumno ruh, ba ki hap ban leit sha khlaw, sha ki krem, sha ki kroh, ban leit wad ïa ki langbrot kiba la jah. Nga la long u nongap masi, u nongap muid mynshuwa. Nga sngewthuh haba kine ki jingri ki jah, katno ka mynsiem ka pang. Ngi tieng ba ïoh shah shoh ha kiba ha ïing, ha i mei i pa, ha ki hynmen ki jong ngi. Hynrei ngi hap ban shim ïa kata ka risk ba ngi hap ban leit ban wad, lada miet katno katno, lada ka jaka ka long kaba sniew katno katno, lada don ki mrad khlaw kiba runar bad kiba sniew, ngi hap ban leit wad. Phi tip ne em, u Jisu ruh u la wan 2000 snem mynshuwa ban wad ïa phi nga sha kane ka ri khlaw kaba long ka pyrthei ba ngi la jah noh. Bad u Jisu u la shim ïa kata ka sienjam. Ki la don kita ki mrad khlaw jong ka Rom kiba la wan ban kem ïa une u nongap langbrot, kiba la wan ban pynshitom ïa u, kiba la wan ban pynjot ïa u, kiba la wan ban pynïap syndon ïa u. Hynrei katno ka jingkmen u Jisu haba u peit ïa phi. Hynrei u Jisu da ka jingkmen u kloi ban bah ïa phi ha ka tyrpeng ka jong u. U kloi ban bah ïa ka jingkit kaba khia ka pop ka jong phi, ïa ka jingïaid sakma ka jong phi. U Jisu u kloi ban kiew halor ka diengphna ban bah ïa ki pop ki jong phi ki jong nga. U Jisu u bah ïa ka pop jong ngi ha ka diengphna. Katno ka long kaba khia kata ka pop ka jong ngi. U la kiew da lade ha kata ka diengphna, ha ka jaka ma phi ma nga ngin kiew hangta, ba ngin ïap ma ngi. Hynrei u Jisu u la leh ïa kata da lade. Ngin ïa bteng hangto ha ka dkhot kaba 6 ka ong kumne: Bad ynda u poi sha la ïing u khot lang ïa ki lok bad ïa la ki paramarjan, u da ong ha ki: To ïa kmen lem bad nga naba nga la shem ïa ka langbrot jong nga kaba la jah noh. Katno kan long ka jingkmen haba ki briew ki wan phai noh sha U Blei. Katno ka long ka jingkmen ha khmat jong U Blei haba don kawei ka mynsiem kaba kylla kaba mut. Katno ka long ka jingkmen ha ka bneng ba ki angel ha bneng ruh ki ïa kmen lang lada don na pdeng jong phi kiba kylla ba mut. Mynta ka janmiet ruh U Blei u khot ïa phi, u kren sha phi lyngba kane ka khubor kaba une u nongap langbrot uba shisha uba long u Jisu u wan ban wad ïa phi. Bad U Blei u kwah ban pyndonkam ruh lyngba ki briew ba yn kot sha phi kiba la jngai noh na U Blei, kiba la jngai, kiba la sakma noh na ka balang. U Blei u kwah ban wallam biang ïa phi sha ka sem. U Jisu u khot ïa phi ïa nga iwei pa iwei ha kane ka janmiet ba ngin wan sha u. Kane ka langbrot kaba la jah, ka tip ba ka la jah jngai na la ka sem. Hynrei kam tip shuh ïa ka lynti kaban wan phai, kam ithuh shuh ïa ka lynti kaba wan phai sha la ïing. Hynrei une u nongap langbrot u hap ban leit wad ïa ka sha ki jaka jngai kiba kynjah, sha ki jaka kiba khoro khoram, sha ki jaka kiba sniew. Don na pdeng jong phi lehse phi don hapoh ka balang, tang ba phi la jah noh. Phi sngewthuh ba phi la jah, hynrei phim tip shuh kumno ban wan phai. Hynrei U Jisu u khot, lada phi la jah na U Jisu, lada phi jah na ka balang, to wan sha u bad kylla kaba mut. Bad kano ka long ka jingkmen haba phi kylla kaba mut. Lada dei u shynrang ne ka kynthei, lada dei u samla lane ka dei ka samla, lada dei mano mano, kano ka long ka jingkmen ha khmat jong U Blei haba phi aiti thymmai ka jingim ka jong phi sha U Blei ha kane ka por. Bad U Blei u kren ha ngi lyngba kane ka khubor mynta. Bad ka Baibl ka ong hangne, nga ong ha phi ba kumta ka jingkmen kan long ha bneng na ka bynta uwei uba pop uba kylla kaba mut, ban ïa na ka bynta ki 99 kiba hok ki bym don kam ïa ka jingkylla kaba mut. U Jisu u kren ïa kane ka pharshi ha ki Pharisi bad ki Sadusi. U Jisu u kren hangne ba kin sngewthuh ïa ka dor jong u briew, ïa ka dor jong uta u langbrot uba la jah. Ki ri ki langbrot ki jong ki, ki sngewthuh ïa ka jingkordor, ïa ka dor jong uta u langbrot. Namar ki ri ïa ki langbrot kawei na ka bynta ba kin ïoh ban kñia na ka bynta ki pop jong ki. Bad ki ri ruh ïa ki langbrot ki jong ki khnang ba kin ïoh ban die, ban khaïi, ban pateng, ban pynïaid ïew, ba kin ïoh pisa. Ki sngewthuh ïa ka dor jong ki langbrot. Bad phi tip ne em, U Jisu u sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim ka jong phi jong nga iwei pa iwei. Um kwah ba kata ka langbrot, um kwah ba ma nga ngan jot, um kwah ba ma phi ruh phin jot. Hynrei ba baroh ngin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Jisu u kren ïa kane ka pharshi ba kin sngewthuh ïa ka dor jong kita ki briew kiba la jah noh, ïa kiba la rai pynrem da ki nongïalam jong ka balang, ïa kiba la rai pynrem noh da kine ki nongïalam jong ka niam, ïa kiba la rai pynrem da ka Sanhedrin, ïa kiba la rai pynrem hi da kiba bun ki nongïalam niam. U Jisu u ïeit ïa phi, lada phi leh pop katno katno, lada phi jngai katno katno snem ruh, U Jisu u khot ïa phi ha kane ka janmiet. U Jisu u kham kmen ba kawei ka mynsiem kaba kylla kaba mut ban ïa kito kiba la don 99 ha ka ïing ka jong u, ki bym shym la jngai na u. Namar U Jisu u tip ba kito ki la don lypa. Hynrei katno ka jingthylli lada phi jngai na U Blei. Katno ka jingpangnud ba U Blei u khmih ïa ki briew la jong kiba la jngai na u, ki bym shym la aiti ka jingim jong ki sha u. U Blei u kren sha phi sha nga ha kane ka janmiet. Bad U Blei u khot ruh ïa ngi ba ngin phai, ba ngin kylla kaba mut. Ngam tip katno snem phi la jah na U Blei. Ngam tip katno sngi phi la jah na U Blei. Hynrei mynta U Blei u la shem biang ïa phi haba phi sngap ïa kane ka khubor. Bad U Blei u khot ïa phi ba phin wan sha u, sha uta u nongap langbrot uba shisha, uba la ai ïa ka jingim na ka bynta ki langbrot kiba la jah, uba la ai ïa ka jingim jong u na ka bynta jong nga u langbrot uba la jah. Nga la jah da kiba bun snem, hynrei U Blei u ïohi ïa nga, u khmih arsut na bneng bad u wan wad ïa nga, u la shem ïa nga. Bad dei tad ynda la sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna, nga sngewthuh ïa ka jingïeit jong uta u nongap langbrot ba u ai ïa ka jingim dei tang na ka bynta jong nga u nongpop. Bad u khot ruh ïa phi ïa nga ïa kaba ngin ai ïa ka jingim jong ngi ruh na ka bynta uta uba la ai ïa ka jingim na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Nga ngeit ba U Blei un kren ha phi bad un kren ha nga ruh lyngba kane ka khubor, katba ngi aiti thymmai ïa ka jingim ka jong ngi sha U Jisu na kawei ka sngi sha kawei pat.